Kata komiti saiñ jong BJP kata ong tang kawei ka aiñ ha ka ri India baroh kawei. Nga tharai kane ka la dei design lypa na ka grassroots jong ki kata ka RSS. Te ngim sngew phylla kata namar ba lada ïa ki ngi dawa ïa ka ILP wanrah ka CAA. Sa kata lei ki pyrshang hi ma ki ïa kaba kumno pynmada. Ka jingthrang ngi, ka jingthrang ngi ka don ka jingpyrkhat ka long ba ban kren tang kawei ka ktien, ban don tang kawei ka niam bad tang kawei ka jingngeit. Kata ka jingangnud na ka liang jong ka BJP. Hynrei nga sngewthuh la kane kum long kum man jong ka BJP ka pyrkhat kumta. Ha kine ki phew snem sakhi tang khlieh. Te kynhun ba ki samla ba ïaid ka lynti da jong ki tiar. Kane ka sa nang pynïalam ïa kawei pat ka lynti ba ka pyrkhat khynnah ba jaka ba kin shim kawei ka lynti ka pyrkhat ban ka ban jam ka lynti kawei pat ka lynti. Ka saw dei kata. Sa don ka jingïohsngew. Te nga sngew ba kano kano kaba ka ri India ba don constitution hangto la ka dei shai ki bynta bapher bapher constitution ba ka dei ban burom ïa baroh ki jait niam, baroh ki jait ktien ka dei ban burom, hynrei la ka don kumta jingthmu i ba ka mut nang pynmadan snon ba ki aiñ trai dei ka don ba. Te ngi la sngewthuh shai lypa da ka mut ban rah ba ki komiti CAA, CAA por dei ka CAB. Ngi la pyrshah hynrei jubor sti ka la pa. Te kane kumjuh ngan ïeng pyrshah. Ngi sngewthuh tai ka sngi kaba i sngi ban tam tam ka kynhun jong ngi suk. Ngi sngewthuh ha kam hynrei sorkar ne ka thmu ngi i ba kan leh ka bor beit. Ma tang kawei ba da ka sorkar India ka ïa ju leh ka ju teng kane jing ban thombor kumne. Ka sa poi ka por ba ka jingthombor ka sa ai bor ban. Ngi ai.